nongïalam ka RBSU Student Union sengkeme mentagasi kilami shakamat ben panpau ke jing songkhia ka bajur halor ke jingmi jo nongïalam shnong jo santli ki shnong ki bla kynthoh kalai ka seng halor ke jingwat ke jing shai lane ki RTI halor ke jing pentrei kami ki atli ki project balamang da ka CSR lane ka corporate social response balamang da ka Airport Authority of India ha ki shnong ki badan marjan bar ka umroi airport Hagijia krem kila pathai khubor nongïalam ki bakintup uba everjoy nongplo president uba ambalai Mashering Working President Baruba S. Mautho Organizing Secretary RBSU Sengkeme gila penpau bagani ke jingkan tho joki nongïalam shnong joki san shnong kala wanra penpa ne ke jing Lyngngoh ka bajur namar baka senghi kamshim la lej ban wat RTI na kini ki dorbar shnong henry kala wat jing shai na katana DRDA nongpo banna ka office jong BDO ka Bhoirambong Community and Rural Development Block ni khmu ka jing khmu jungi kalong ya ke department ban wat ya ke jing shisha na daw trai bat ban yo ya ka ei ka ba bahatam na ka bantau pai ba ngi klem semut bandon kanu kanu ke jing tengku bat kanu kanu ka shnong lane bat kanu kanu ka bomdei jong ka department ting ni dak dari jing susi ba khrau lo ke jing syakan tho jong ki arnut nongïalam jong ka seng ka tau presiden ba working president jong seng halor ba ki dei nong pen format shnong pen tumar thau hre kini ki klem file ka RTI persyak ya ka shnong hre ki file ka RTI ya ka department concern la pensyai ru bakani ke jingwat jing shai ka seng ka long ru ban penyo ka hok baka jing mentoi na ka benta ki pai ba nong shong shnong jong ki te ki san shnong ki badai hok ban yo kumbalamang da ke Airport Authority of India dese kala bandon ke cylinder halor kani ke jing syakan tho jong kini nongïalam bat ka seng lada kini nongïalam jong ni sisa pensusi ya kita nongïalam shnong lane kita bidong ki thain bakher jong te ki jaka ki bala kan tho tele se ni nakaliang ka seng ni om map ini hre ni nom song klifti bat ni yak baik sakhamat hadu ban lap ya ka jing sisa bat ka e ka ba ka seng kale kalong nak bentai jong pai ba amdei nak bentai jong no bat ni kwa ba ka e kan nom bai 100% nak bentai jong pai ba ka nom ton ka no ka jing tut jing te ka jing ja bat ka jing pensakut dan pensak teng ni nugi kam lan ni nugi skim ki badai nak bentai jong pai ba ni germen bau pai ba ro kumbau laya kersan yang ni kidi sini pe for balale bat ki pai ba ni ki ai men sim ni ki lenti senjam jungi bengiyat